Don kaktin ka ba ongkum ni ba ubriu uba perkhat tangilade hakawe kasngi un sayap Henry ubriu uba im nakabanta jong kewepat man kasngi kalong ka jigim ka basakan mau nakabanta jong kani ka jingi tho khana ka banga kwa bani tho ipim ta kasngi kalong ka jingi tho khana ka balam kon ba Henry kala ban pan kala ya ka jigim jong ki bon ba ki briu la ong ba shisin don ubai ubriu ba dubba upong kapatlun bat kisopti ki bajot bat hakawe kasngi uyalam ya khon jumu hakawe ka restoran ka bahe ba jong kata ka jaka bat andala poi hakata ka restoran unong up jong kata ka restoran uklem ibe ya utau briu ban dakasur ka badan burom kuli ya utau briu baduk pikwa ayu ba bat utau briu baduk uong wanra uchau shihaf nakamanta ka khon jonga bat uta unong ap uong balai tangkawe nak kenta jong pipat uta obru baduk uong pat namar ngamdon pisah te namar bangala kula reka baladakan wan syakmat haga exam matrik jongka ngan yalam pam chawya ka haga restoran ka ba heba jong kata ka snong jongki bat haba uta unong ap jong kata ka restoran wi osngau ya kata ula sngau belum ka mensim jongo bat ulej ha utrai jong kata ka dukan bat ula ong ya uta utrai jongo ba penai chaw arhaf ya uti ukpa bat ka khon jongo namar baka pas matrik bat ukpa umyo pisah ban thip chaw arjaka bat philaban od naga tulop jonga ya ka baibam jongki uta utrai jong kata ka dukan haba uyo skau ya kata uru uldap daga jing skau belung ya uta ukpa ba ui shisha ya la ka jong ka khon jongo hadu ba ula hun ban sacrifice naga benta ka khon jongo bat kumta uong ya uta unong tre jongo balai phi ong kumta ai arhaf uchau yaki pensong biang sa arhaf nagamenta ki bahaya nga sem jongki shim sayagane ka sweatmate shipaket bakan sam shaki janjing jan sem jongka shaki perlok jongka namar ngarung adap daga jingmen ka bakharabe namar baka pas barhaba utau nong apu osngau ya kata ka jing ong jong utau trai jongo uru uladap daga jingmen ka bakharau ya ka jing skur men sem jong utau trai jongo usngau saro badap daga jingmen namar ba utrai hapo jong utau trai bat haba ulai ban ayau chau arhaf ya uta okupa bat ya kata ka khon bat uta okupa uang balai piwan ra arplet haba nga order tang shiplet pila bakla iman uta unong ap ula ongpat wanom le rany shim ya unu chau arhaf bat shim yang sakene ki arhaf pila ban ra shaki ba yenga sem jampi bat shimro ya kene ka sweatmate shipaket ba pin sam shaki parlok jampi namar baka khon jongpi ka balong kum ka khon jongi hi ka pas ba haga exam matrik jongka bat nak milanti baka nangkiu haga jingim jongka baro armut shikpa shikhon kila dap daga jingmen ya kata ka jing skur men sem jong utau try jong kata ka dukan bar kila ai khuble kila ai ngo shikat de ya kata ka jing skur men sem jong utau try jong kata ka dukan bar kata ka jingkan mau ya kata ka jingle bha jong utrai jong kata ka dukan ka ne sa haga jingkan mau jong utau khupa bat kata ka khon bat hadin bon snem ka khon jong utau khupa baduk kalong ka khana ka bastat bat ka pass lop yaki exam jong ka baro bat kanang pengkrek nak benta ka UPSC exam bat kala lapan kerak bat long top haga UPSC exam hadin bon snem kala long ka DC bat kayo transfer hakata hi ka snong jong kai bat hakata ka singi ka banang kong ka baka wanjoin sya ka office jong ka kala pan bena lene ai ka jingtip sya utrai jong kata ka restoran baka DC jong kata ka snong kan wan bam haga restoran jong uta utrai jong kata ka restoran udap daga jing phala bat daga jing men ka bakhrau baka DC ka jet bandrung shwa haga dukan jong bat ula pengkre ya ka jing pengkre ka ba bhatam nak benta ka daga DC ka batamai bat haba kata ka DC ka wanrung haga ka restoran ka yalam artat badu kupa jong ka Henry utrai jong kata ka dukan ula klet ya kata ka jingle bha jong yaki bat haba upadiang sobhayaki haga dukan jong bat kata ka DC kala ai khuble kerpang ya uta utrai jong kata ka dukan bat kata ka DC kala penken mau ya utrai jong kata ka dukan baka dei katuk khana ka pas metrik ka ba ula ais ngobha arhaf uchau bakin bam hadukan bat kin ra shiying bat ka sweatmate shipaket nak mentaban khawai yaki perlok yaki janjing jan sem jongka kadai katu kaju ka khana ka ba wanrung haga ne ka dukan jongphi ka ba phi ais ngobha Henry menta omde maphi uban ai party yanga Henry ngan ai party mangaya phi yaki staff jongphi bat yaga ne snong paro ka wei namar katu ka sngi ka ba phi ais ngobha yanga kumtu
pi yarap ya ka beduk bat ka barangli bat ka ai mensin yang asyik kadai bangan nang kiu bat nang kiu ha ka jingim jonga bat kat ba kata ka disi kadang keren kumta rengkat bat ka jingjau umat jong ka jingkemen bat uta utrai bat unong ap jong kata ka restoran ro kila dap da ka jingkemen ka bakarau bat ki ong kane baro kadai ka jingkor khu jong ute na jrong hoj kane kadai tak ka jingit ho khana Henry ka jing seneng ka bakrab ka bangila ban yo nagane ka jingit ho khana bangimde ban ibeng yaki barit yaki baduk bat lada kalong ka bala yarap yaki Henry lada ngimla ban yarap yaki wanam nyoben yaki namaro try najrong yaki mi lada phi kwa ban long ki babha long phi ki babha hakamat jo sa shisin ngan ong pi yaki ni kintin ki bangaju ong man laki por daka jing yarap jong utrai kan rat najrong rengkat par ka jing tere shitom jong pi ngan ong ye pi im ya kata ka jing im bahaba ka porthei kan yo i ye pi kan ong wow ka jing im ayu kum katei ken ka jing im ka bangakwa ban im katei ken ka thong ka bangakwa ban boy hoj kamla ban long tang ha ka shisngi Henry ladang yai tere shitom ha ka wei ka sngi kan salong ublei unkur ku ye pi